Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. U Superintendent of Police jong ka East Jaintia Hills District ha ka 10 tarik u Naitung 2024 u la pyntip ba haduh mynta sa kawei ka met ïap jong uwei na pdeng ki saw ngut kiba la shah pynïap ha kaba ïa ki met la lap ha ka shnong Umpleng, East Jaintia Hills District, ym pat don satia ban kam trai haduh kine ki sngi. Kum ban shu pyntip hangne ba ha kine ki khyndiat sngi kiba ha ïing ha sem ki la leit ban shimti bad ban kam trai ka met jong u Ravi Rai, uba la 23 snem ka rta na ka shnong Ilam, Mechi Pradesh, Nepal, u Rajesh Rai, uba la 26 snem na ka shnong Dharan, Sunsari, Kochi Anchal, Nepal, bad ïa ka met jong u Nasar Kyndait, uba la 33 snem ka rta na ka shnong Dkhiah East Pohshnong, East Jaintia Hills District, hadien ba ki la shah pynïap dusman bad ïa ka met jong ki la lap ha ka step sngi Saitjaiñ ka 6 tarik u Naitung 2024 ha ka shnong Umpleng. U SP u la pyntip ruh ba kino kino kiba don jingtip shaphang une uba la shah pynïap bad bym pat don satia kiba wan ban kam ïa ka met ki lah ban telephone ïa u investigating officer ha u number 7085809941.